Kumblei pi barok ki bape igre video ban ngapatang so bhai pi shag YouTube channel ko changa hagre por habang isngap igre gijing rwai khawayar jonganar pu border presbytery nimla klem da jaw ki umman namar kene gijing rwai ka kren shphang kinong yalam ki bastard ki bala ban pe ya ka chai ban riu ki chong ne ya ka thanar pu hi barok ka we bat kene gijing rwai ka kren ru shphang gijing jot jong ka maryang ka badan hap po jong ka thanar pu bat chapang kijing kala jong ki por ba man shua bat ki por ba man ta bat kene kijing ruai ka pen ke mauru ya ki do ki badon ha ki por ki ba man shua bat man ta ki ne baro ki la ja alut bat to ni sngap ya kene kijing ruai bat kene kijing ruai ru ka don kijing mut ka bakrau haru kata kata khamtam ha shua bigin jit ya kita ginong mi khman namal ba kene kijing ruai ka kren bat ngidon kam ya kita ginong mi khman kila ban kibala panyalam ya kat ban riu ko jong bat ki badon ke ta jingkit kli na ka banta ki imlang ka salang bat na gamta ka thanar pu hi borok ka wei
Bek ayu kine kinja Yo jing pangkawan shisha